kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi kiprok baro agani kapor ng priang subhay pi shiki kubor bakongsan jong katayo bat mga upenchelak yang bat kini kilong ki kubor. Kadba ki dorbar shnong ki seng samla shnong ki seng long keme ki VDP ki seng bahalang ki dang kon persya ya udrop hapo ki dong ki tan jong ka Southwest Khasi Hills baro ka way ha ka ba udrop ulas dang jelai bah Henry ka ba ngosi ka long bah ka mit jong ka khatway trik jemang arajar arpusao ka KSU Maulang Wir unit haringkat kinong elam jong ka mau korbat circle kilayo ban bat ya sangut kinong tray barjela ki ba mut ban wan tray ha ka way ni ki resort ka badan hapo ka snong Maulang Wir but kabakam ngoma but sngo shirkei kalong bo way ni kita ki barjela hadin bo la buat de ki way pat ki judging buat but ya mit ya yong but hamala but you de ki breu but ki dekat ke KSU utai barjela udah terwa ban yarab ban penyok drok but kinja ya ki da ka ba mudur ba makiru ki long kita ki nong di drok ya utai barjela lawan ban shimti no de ki pulit jong ka mau korwat police station pada kali ke KSU mau korwat circle lingbang usamla Rutherford Lingdo President baru ba Prosper Karjaarin General Secretary jong ke KSU mau korwat circle kila maham teng ya ki bre ki ba wanra nong trai barjela ki bambiang ya ki kot kisla bar ke KSU mau korwat circle kala pen pauru ba lada kalong kumni ka pen I ba kum ki dong song ki kot hi ya ki jing sneu de ka ba ki shania ya ki wei pat ki jai benreu ban ya ki parado parasnam ban trai ya ki kam klem de tim ya kita ki breu ba ki wan yalam hapo kasnong katao Superintendent of Police jong ke East Khasi Hills Rito Raj Ravi ula pentem bahag ba ide bat kamukot duma ka bala pengat persya ki kena ki badan kiti banle beijat ya gawai ka kena samla ha ga ban kaliang katanat pulit kala de ban kem ya laingut kan ba yo weipat dang ha ban up ya ka rai na ka yeng bishar Meghalaya High Court bat ya ka ejahar ka bala ujor do kena ubala kam ya di ba udang dei hapo karta ka bakat prasnem la de ban penrung hapo kikindon anjong mukot duma bat ka jingtok kit karang ya syakman habaya keren berkilat patai kubor hakakat sautrik jong jemang arajar arpusau uravi uliat ho kadau ka penlong ya katanat pulit ban slem hakabede bat ka mukot duma kadai hadin bakalami ka hukum naga yeng bishar jong ka district council bala ai jamin yo tayu khna Henry na kaliang katanat pulit kalaya khun persya yakani ha high court ki samla tho exam jong ke kuan arajar arpusau ki balawan na ki jaka bat ki district bapher bala penlong ha ke skol ba nehu ha ke sngi balang jong ka tayo ki la kulmar ban yang bat ban up ya ke por tho exam jong ki namar nadu ke por khat arbaji hadu sau baji jan bedru kim shimla yo ban tho ni lap tang ke kamera la jong bat ki ba tho ha ke por san baji ki la hab ban yang lan biang namar ke por kala dai san baji bat ki ba dai ban tho ha ke por lai baji kim sedang wat bantho ru hagani ka jingya thanyan marsan ha uslam kalami ka jingya khanya na ka jing bon palan ki ba yang lain bat bon ki bala je na ka jingya ksaj banyak kini ha ka ban ri islam kani ka jingya kulmar jong ki samna tho examen kuet kade namar ka jing bam tip bhai ki kamera kelas ban tho examen na ka jing bam biang gir kompenya ni batai penshai na po ka school ba nehu bat ka pen kulmar bat saru ha ka jing lengo ka long ba kim tip hai ka building ka bagi ban tho bat da ki lek ban wat ha ki kamera ki sha pen shat shri amtang kata wat ki bala shong ha po ka kamera ru ki dang don ki ba sha pen mi shabar haga jingya keren mat kinong senran ki kimi ki pa jong ki samla ki bawan man tho ye ke examen kuet ki lihat ho bagi katto kat ni ki balawan senran ki khna ki la ong banado ka por khat ar baji bat shibaji no phais ngi henry hado ka janmit kimpat yo ban shong wat tang hapo ka kamera classroom ki la pen pauru ba ki don ki samla ki bre ban tho ka por shibaji henry wat hado ka por saw baji ru kimpat yo ban rung ni lap ye ka kamera ka bagi de ban tho ye ka examen
Ki Pulit jong Ribhoi District Lingba Additional Superintendent of Police uba banrap lang jerwa hagasmi ba ar jong katayo kilayat ho baka jingkla no jong uba kermen lingdo hagasnong erpakon kalong na marga jingsha tit da uding hawe barjela uba tere hagadukan deja ya balatip kerteng kum uraju rabhar sampulai snem kerta ubana asam hau kruwa kubor uba banrap lang ulong bah kan arter ku jemang arajar arpusau ki pulit kilayo pediang ye kawai ke ejahar na kurim jong ba kermen ha ga bala pentip ba kurim jong ka ula khlat na jing mensau jur mat kala suba ba ula sya penyam ya kamet jong ba kermen lalap narut surong haga snong erpakon haga khat waiter ku jemang dekinong song snong haga por kamba prabaji minmin haga tega medhi ki pulit ka thana nongpo kila lech ka tega jaka balap ya ka med yam bat kilia kren bat ki bre ki bala sakhi ya ka ei ka bala jia ki pulit kila ong bagi tegi nong sakhi kila pentip ba udon we bre uba suba ya bala tip kerteng kum raju rabhar uba trei ha RN Sharma Hotel ha erpakon laong bala yo i khaddo yo raju ba kermen ba kila don ha pedeng kejingania nakaliang ki pulit kila kemno yo raju bat kila wanra sya thanat nongpo na bentaman penlong ni gejing token nalor kata ki pulit kila thoru ba nakaliang raju ulakam bah ka khatwai trik jong jemang haga por kum bah nyo shiteng janmit mau baru te rangba ubala khlan kila don hapeng gejingania hagani kejingania la ong bo raju ula bom do uding yo ba kermen bar hadin kata u raju ula phet kerat na kata jaka henrei ula syakem no haki pulit nakaliang ki pulit kila penrung daga bukot rumah hatana nongpo persya yo raju hapo ke kindon an laispa ar IPC bar kejing token kadang ya syakaman ka seng hnyo trap youth council sengkme haga janme jong ka hnyo trek jemang arajar arpusau kala le ban khanrab yang yi jaka ki ba suba baki don ki ba di drop ba ki ba deru ka joko por ka badan ha apa mau prem ha ka baka seng kala lap ye shibun ki jingdi pun bu ai bat ki tiar ki bakin thop nadu kinja ki thernia ba pendon kam ha ka ban inject ye ki drop bat ki we laong ba habayok kem ya kini ki nong di drop nalor jong kini ki wai pat kitiar jingdi pun bu ai nakamet jong kini ki samla la yo kemru ye kitiar pun mensau kum ka white uternem pat ki screwdriver but yakini la antat begini ki breu kila shuto na benta ban yo de badru ban yo the drugs kat kum gidur ki balapau la ong begini ki breu kini ki barjela sudah bat ka seng HYC kala thang ni gini ki drugs hagane hi ke jaka ha apa mau prem hakman jong ki nong di drugs superintendent of police jong ki East Khasi Hills Rituraj Ravi ula pentip baga jing to okit haga be dei bat ki jing jia ha ki art li ki jing sha pen yap jong ki breu ki bakin thop ha ichamati bar ha maulai mauro kadang ya shakman bat akaliang katanat pulit kala yale kat bala man pen kloy ke jing token badru an pendep ya ka chart sheet haga por ka babiang ya kani u Ravi ula pen pau ha be kran bat kilat pathai khubor haga khat sao tari ko jembang arajar arpusau badula pente beru bahadin balada ban kem ye ki bre ki basubadon kiti amshim la don shu da ki we pat ki bre ki bathma ki bala yo kem da tanat pulen bat ke jingyo kem ya baro ki bre ki badan kiti kilong ha ichamati ke jingyo kem kala poi shaka sound bat ha molai mauro uwe bat baro kilong sangon kajing slam man shnaya kanala ban ya nado Lashumier Hasenda School ko All Saints Shadow Tirot Singh Indo Stadium barin kala penlong ye ko bakan toit kulmar bat sakut dah pedeng surok hakmat ko office terikam jong ke DIPR kada hado baki skuti ki kali red kila yai da kajing air kani kajing dap bat shle jong ko kani ne kajing ther jong labba ulane kumba ar hado lai kenta ai kajing shlei nan nala kala poiru shaplau ko office tarikam jong Forest and Environment Division Forest Officer Sylvie Culture hadu baki nong trei kim la shu ban mi wat tang habran daru
Shushu la sakhi ba tangkat to kat ni kenta jong jing ther jong lap ba hanong ba shlong pat ki shnong gi ba marjan ka wa kra ru kala shlei hadu ba ka kala tap ye kilinti ki singken ka jing ther jong lap ba ka batang shipor kala khang lenti ru ye ki kali ki ba ya lingba ka surok ka badan hajan ka Seng Khasi College ha ka ba ki kali red kim not shu wat tang ban tur shakman ba ha ban pai kala no khnang ban lat ni ki no gi jing jia ki ba ngosi badru la sakhi baka kala poi shadu ka jingking yat kali ka badan hajan jong ka Seng Khasi College kiwei ki jakaru kum hanong mensong kani ka snong ru kala mat ye ka jing shlei bat khamtam na ka daw jong ki paya ki ba yang hapreng ka wa na ka jing te ye ki project bap her jong ka smart city ban rat ding khong ye ki kam sneu kam bamlong kham tam ye udrok hapo ka dong ka thain mau karwan ka Seng Hnyo Trap Integrated Territorial Organization Southwest Khasi Hills ha ka met jong ka khan re tere ku jembang arajar arpusau sashi sen pat kala penlong ye ka jing pen apshrip ye ki nong di drok hayo mau karwan bat ha ni ka kinti ka Seng kala yo ban kem hadu kumba khan re ngut ki nong di drok ki ba kin thum ya arngut ki bala suba ba ki de ki nong de Kaseng kalau yo awan kurup yo udrop ukenja bat kitiar pen sau kum ka white tukri kinar inject ni kitharnia ka pisa mobile bat kiwei ya gini kinong di drop bat kinong di kaseng hito hadir bakal yo ban kem bat tokit kala IT no hagi seng samla ka snong mau korban ban bishar bat kila thang no ru ya kini kitiar bat ru ki jingdi nakaliang hito Southwest Khasi Hills kalau ongru benang ni syakman kandang yai pen klan ye jing kan raya unu jing di bas neo pada ke jo por kala maham teng eru ye kito ki ba persang ban bia phong rai lingba udrong ye ki khon samla te parlo be de ki khubor ngi la poi sha ka pakot kala do bangina syam biang ha ko pat katayo ngai khublei ye ko por jong phi khublei shibu